mentan ngala syat tieng bah. Kat manang syongkai hang ni, kawan kata ka jing pang hapo ka khli, kalau ngumba tiet utau ternam ba e bah, bat so kumba dan menu batan ya kita kitiet na kata ka jabing janga. Te om tang kata ru hari kadon kata ka jing kata ha ka terpeng janga ka bala pur syadu ka khti janga. Tingali am no ngala tieng syaba palat ngali mare ngali shim ya ta ka BP machine janga ban thau ya ka BP, bat hapor mga yo ya ka BP kumno baka pen baka kieu ta ka BP ka jonga ngala dap da ka jing syat tieng ba nang ta ka pen kan mau yang ya gitu gipor ki ba menchwa ngakan mau itu gipor ha ka bangan ang sumar ya ka cancer bar ngayo ya ka kimo ngakan mau ba ka blood pressure ka jonga ka kieu ngakan mau ba ka snyu jonga dan syo ngakan mau ba ka bor perkhat jonga ka shim lemba ka jingarap jong blay bar ka jing im ka sko kumbandu no man la ka por nga kali ka ni ka jing kali hado kat no ka ni ka met jonga kalaban sha hen reng ka mau pade ba man la ka por kata ka jing kwa jonga ban tip kham ban ya shpang ka ni ka jing pang ka long ke ka bayarap yang shibon ka ai bor yang bangan let sa hospital man la ka por kan shim ya ka jing sumar banang ta ka shanya ru ha ka jing mayan ban ka jing ai bor jong blay ti mentau benai ka benai risau ka benai shpang ka jing yalap jong ka jing pang bampong ha ibun ka pin ka mau yang ba ka jing sngut ho kam yalam sha ka jing tieng ka dei shpang ka jing snap ya ka met jong pi ka jing pit benya habadon ke ka ba sngo long per bat ban kentat ya ka ta ka jing ong kani kalaban ap bat habang apai biang sha ka ta ka klip man ngakan mau ya itai tes iberitam bas dang iya kani baro bat ngasngut ho ba kam shim ka long ka barit setia ka long ka babahatam ha ka jing im jonga ban ngakwa ban kentu pi baro ban let check up marmar wat num up hadu la shai